Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Presiden juga United States of America Donald Trump ula pentip bagi pulit ilayok kami wei khna samla ubala subajur ba ude mau ubasya yu Charlie Kirk bat ki pulit kilara yu shathanat bantok kir benya kajeng yok kami yu samla ubadang hagir ta gi ba arphus nam ei kade hadiam belalap ya video balayo orang limba ke CCTV ke ba ulah yar na lor ketunum ya ke balangai ba kade ke caka bala siat yap yu Charlie ke ubadang live voice nam kerta ulah Shah siat yap hak por budang ajing keren syaki samla puli jong ke Utah Valley University la siat yap yu hak por minski min Shah hak por budang ajing keren ki pulit kilala bala siat yu Charlie da ke Suloi mosa namar bala lab ya ke Suloi ke bala buri hajan ke jaka yang kali jong ke university bat kat kum kidak Shympriah akti ki bapa hak ke Suloi kaya ha bat kidak Shympriah akti jong new samla washakem Pidan dukan marbam ndai compare la ka bered ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat cake bat ki wei na ka benta ka koi ka khya chong ki pat ba nong bam nong di pat ba phinyo ka jing shania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala itho da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henril link ba ka section lai phoi iwei kam de ka ba e ba pinyo e ka license pila ba na apply ko online link ba ko website foscus.fssai.gov.in da ka ba pi hap an upload ru ki kod kisla badan kam kat kum ka jajing kam jong pi pila ru banyak kendo ki designated officers lani food safety officers ki badan ha ka office terekam jong u lani ka district medical and health officer habaro ki district ki badan ha Meghalaya latno tang ha is khasihers pila banlet bed ka office terekam jongki ka commissionerate of food safety ki badan halowa lachumya nakabenta ka kot kakya kinong bam nong di lawan rashapi daga commissionerate of food safety government of Meghalaya bat bala kershan daga Food Safety and Standards Authority of India